MLA ka Mawkynrew ubak Banteidor Lyngdoh ringkat kit khot jogador barsnong lait kerhong kila let Jurip ka Jingtei ka sub health center ka badang ya chakmat kabla baitin ka da ka Pm-Abhim Bharat Health Infrastructure Mission kumbasan pesan lak tingka lamang nakabenta Bantei ya kani ka sub health center Lyngba ka scheme Pm-Abhim habakren chikala patay kubor u MLA ka Mawkynrew lapin paw ka jingkemen halor ka jingya chaprang jogati ka jaka sumar ulay turu baka sorkar kala dep man mang tingka sa ki way ki sub health center ha ki south li ki shnong ki ba hapo ka constituency bakin thop ya ka nong jrong maulat bat lingching central scheme kawa mdai tang po lai karhong ngidan san south central kishnong gi bni yo ekne scheme dega Pm-Abhim scheme kawa ngin snai kini sub center kani gawai ni po lai karhong nang ta po nong jrong maulat nang ta po lenching bat kumta teter dang don su kishnong ki ba menta la ya trai gin sedang bantrei apo mau beru ojo tingi dawan ni penpau ke jing sungu sikade ya ka shnong hi Lyngba ka executive committee po jing lam jong sadar shnong ba ka Jingtei la trei palat mot Lyngba ka bor shnong mo la trei palat banya ka estimate ke banging labu ba benda trei kene ka subsentah ni o chairman kemiglaya